Katega seng sain berthai kepadon hagal yang percaya hing dorbar thawan jong jela hak singi baar kelalet ben jurep yak jingtwa kendo ha umling kepada sim jendat yak jingim jong wei unong let jinglet bawanra yak jingjula rigi babun teliki kali bela sya tablut hakate ke kendo yakate ke jinglet jurep hakate ke jingtwa kendo ha umling bad ban jurep ru yak rugom bentre yak surok 4 lane bela yalam du working president ke UDP uba Gemini mauto bad kid khot klas dang do omnyam terter hadu umling kabre ke jaka bela twa kendo bad kabla wanra ru yak jingja bas ngosi hakane gijing wan jurep yakane gijing pentrei surok 4 lane uba Gemino mauto long bak UDP ka ken bakane gijing pentrei klem makore ka daka company kade ka kambe an bad baro ki jingja ki balaja ki balakta i pai ba kamdei gijing ta kabor maryang handai kade gijing ta ka bami na gijing pentrei klem makor ya ka surok 4 lane habai gran bat T7 hadim lawan jurep ikjing tua kendo ho umling uba Gemini mauto kumu working president ki UDP long baka sang ke penram jur halo kani kijing ja ho umling kabala chemi ke mensim brio bat kaba pensortok ru egi pai ba nong lai kangwan kumbala lapru ikjing wan jurep yak rukom pentri kami ke surok 4 lane nadu omyam che umling bat terter hadu jorabat uba Gemini long baka company ka klam buat katkum kijing start science ban ot ye kilom hakaba penhe yak surok bat kani kadai namar kada pakadon kejing tua ki lum ke bakta sibun igi pai ba nong le tangwan susu lapen pau ban kaliang ke UDP hi kum makalap ya kejing sisa ha kejing wan jurup kanumla ban pedang ni guru kom pentrei kam turmori ka surok pakasawa jingtibru na National Highway Authority of India ka sarkar jela bat ni ki company laki lebu ni em ya ka DPR kumbala pengkre ha ban penhe ya kan ni ka surok 4 lane haro kejing pentrei torti yak surok ka UDP kelararu ban ujor sung menteri rang badu kriu Narendra Modi lada kum kini kejing jabas ngusi kidang beteng hagi por ban wan tangna kadau kejing penhe yak surok 4 lane ka jingti yakini ki lom hakani ka shilenter jong kani ka Gauhati Shillong Road na do na barapani sadu sini sa Jorabat ngi iba kani ka jingti yakini ki lom kala Shillong Thurmur sebapalan namar kumbak ihi na kaliang jungi ka pau syai kedar ba ka jingle na kaliang jongki company baper ba pensionai kini ka surok kilale klem ka specifications kamlong kat kum ka specifications ne kat kum ka standard norm hoi ngila asngong donbok mo bangila yo ikani ka 4 laning ti hendre habangi i pede yakani ka rukom pentri kam ba kalong hakani ka rukom ti nakaliang kajungi hadien ba kajasa tu ka jingja ba ngosi tu singi mo ka accident hak ba ka don gani ka jing tua jong tu lum mala rong ru ya ki kali layap ru mo la don we mensi mala klat no bat kla don ru ka tu ka ni ki ba mensau ti kani ke ka lakta sibun ba ya ki nonglet nongwan mo bat ngila yo skuru ba nadu bala pensdang wan trekam me kani ka project nadu usnam arajar khandai la dangam bakla nadu tigi poru kladon kum kini ki accident cases mo kidon ki bri layap kidon ki bri ka por ba belas porok mo bapen betei gitu ki mau batum ta ter mo bapen por ba od ikini ki lom ti kladon hi ki bamen saw nadu tigi poru ki bamen chwaken ti nakaliang kajungi ni smokia ha ka bayde bekande ti ban ilawan sekene ka jaka mo ban jurip long bani i de ki khmat la jong kumno ka long ti menta ka singi kum ka long nakaliang jong ka company ka la persyang ban clear no mo ya kene ka lenti ti menta ngathrai ka lenti ru ka stang ban lat mo ibrio ki nong let ki nong wan ru ka stang ban ya ti ka bang ko ban ong ka long ba fi ha ka bayde ba kani ka lenti awang iyo ikani ka 4 lane project tingi dap da kajing smoke man ko bakraw mo namar ba kani hi ka along ka lifeline sya kani ka jala ka jungi bat ka along ru kum ka transit route ki ki jala ru te hendre awang iyo pade kani ka 4 lane project menta darangi pet pade kani ka rukom penshna ya kani ka 4 lane ka don ka jingma abang iyat lenter jong kani ka surok ba mo na do nang ni na dam sadu stesa Jorabat ti kajing ti yakini ki lom mo ha shilenter ka la man long ka jingma ka bakraw yiki nonglet ki nongwan gen pi kuma ka long menta kani ka jingja ho umling mo to ka ja kumne tingim tip pada la shai la sisngi ka la manja sa ki jaka baro
Namar ki babun ba ki jaka ki ba ngishim ba ki long ki critical areas. Ki critical areas hakaba kini ki lom la shu od kamtu wan ngimtip akhnu ka por ki la ban khalam. Te kala ban pen saw le ne penyam mo kini ki nonglet nongwan gen. Te na kalyang ka jongi ngisko benyau mo hakaba ide bat ka jing pentri kam kini ka project namar ba kumma ka pau shai kedar hi menta kalong ba la pentri kam kini klem kita ki standard procedures klem ka norm hagijing syate yakanika slope mo ila di man le ba rukom ka bade ti ngangit skem ba nakalyang jong ka NHAI nakalyang jong ka department concern ba nakalyang ka sarkar mo ngatray shwa bakin le yakanika kam ngatray kila pen kre yaka DPR ka babyang de si kila bandon mo kanika soil testing ban pet yu kundo ulong hakan urukom ban pet iki jaka hakan urukom ban shna ikan ke surok mo mar ki don ki jaka ru bla khongwan sa bapalat gen te ki thu hi ki tu gi brio na company ru ki omba hagijing sha kam de ban long hakan ke rukom mo te nisu thu ba ki bon ba ki egen ki hakabai de ba kan ke jing pentri kam ikan ke project nei ki bon ki bam yat bet gen iba miat bed mo kat kom ki specifications te nakalang jogi ni penpau ye ke jing sosi ke bakraw mo but ngin sa pensko ye kan ru sya ka sarkar ba nakalang ka sarkar ru ka ban thau ye ka committee ke bakarpang ya mentahi kanang ba kani ka committee ke bakarpang kan identify kita ki vulnerable areas mo leni ki critical points hakaba nakalang jog ka sarkar ba nakalang department concern na komiru kadiban simkhiaken kanang ba kum kini ki jingja kinumja shuken te kan long no kum ki kenja preventive measures mo nakalyang jong ka company ba nakalyang jong ka sarkar nakalyang department concern baga di bandon kata ka preventive measures ka bayde ban kumlo ban khanglat mo ikani ka jing twa shu jong ka khndo bat jong kini ki jaka lum ki babun ki jaka kan jong kani ka silinter jong kani ka surok mo hoi kani what should do shu prime minister jong ka ri ka jong iru in ada ka jing tho hi ha namar ba kani ka major work mo kani ka major project tingi smo ba ngi di ban sim khia ba gen ha ka bai de ba kani mo te lada ngim sim khia ya ka compensate kam de katamut ngim tip ke ka banja la sha la sisngi kum kani ke jingja kala manja biang kala manja la syai kala manja la sisngi kala manja hadin katu kani benai kala manja hadin katu kani senam te ngi smoba kam dei ban long ha kani karukom gen te kabu shibun ki dak jingkeli mo ha ka bai dei bat kani ka jing pentrai kam ni kani ka folin project kum ba long mentahi kabu shibun ki dak jingkeli bat nakalyang ka jongi nginang yai budin hi kanang ba ka kam mo kan long ka bayat bet